Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, hashwa ba ngin puson, ngin peit ïa kane ka jingpule kaba ngi ïohsngew mynta, nga kwah ban buh ïa phi artylli ki jingkylli. Mano ki briew kiba long kiba la kyrkhu ne kiba la jied da U Blei? Ka jubab khlem pep ka long ki Khristan. Ki Khristan ki long ki briew kiba la kyrkhu bad kiba la jied da U Blei. Balei? Ngi lah ban pynshisha ïa kane ka jubab lyngba kine ki artylli ki dkhot kaba ngi shim na ka Gospel. Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, dkhot 10 ka ong, nga la wan ban ai jingim, jingim kaba pura. Kane ka dei kawei ka daw kaba ma ngi ki Khristan ngi long ki briew kiba la jied bad ki briew kiba kyrpang, kiban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu, ki jingisynei, ki jingaiei jong U Blei. Kaba ar pat, ka dei biang na ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6, dkhot 51. Nga long u kpu jong ka jingim ba la wan hiar na bneng. Jar ba bam ïa une u kpu un ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Jisu la wan sha ka pyrthei na ka bynta jong ngi ki Khristan kiba ngeit ha u, bad u la wan ban ai ïa la ka jong ka met bad ka snam ka jong u ha ka Eukharist bakhuid. Ngi kiba bam ïa sip ïa ka met bad ka snam jong U Trai, ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Katno ngi long kiba la kyrkhu, katno ngi long kiba kyrpang bad kiba la jied da U Blei hi da lade. Nangta pat sa kawei ka jingkylli. Mano pat ki briew kiba lah ban duh noh ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei, ne ngi lah ban ong noh kiba sniewbok? Sa shisien ka jubab ka long biang ki Khristan. Balei? Namar ba kine ki daw. Ka shithi jong u Paulus sha ki Khristan, ka lynnong 15, jong u Paulus sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong 15, dkhot 19, ka ong kumne. Lada ki jingkyrmen jong ngi ha U Khrist ki kut tang ha kane ka jingim, ngi long ki briew kiba sniewbok ban ïa baroh. Lada ka jingkyrmen jong ngi ha U Khrist ka kut tang ha kane ka jingim, ngi long ki briew kiba sniewbok ban ïa baroh. Shisha ma nga ma phi ngi la ïoh pdiang ka jingïeit na U Blei, ka jingïeit ka jong u. Ngi la ïoh pdiang ïa kane ka jingngeit ka jong u. Bad ngi la ïoh pdiang ïa kane ka jingim bymjukut kaba U Khrist la wanrah, ba u la ai na ka bynta jong ngi. Lada ma ngi ngi duh noh kata ka jingkyrmen, lane lada ngim don kata ka jingkyrmen ha ka jingmihpat ha ka sngi ba khadduh, lada ma ngi ngim don kata ka jingngeit ha kata ka jingim ba lawei jong ngi, ka jingim ba thymmai hadien jong kane ka jingim ba ngi im mynta ha kane ka pyrthei, ngi long kiba sniewbok bad ngi lah ban duh ïa kata ka jingisynei, ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu jong U Blei. Sa shisien biang na ka shithi jong u Paulus sha ki Khristan sha Korinth, ka shithi banyngkong jong u, ka lynnong 9, dkhot 6, ka ong kumne. Kordit ïa nga lada ngam ïalap ïa ka gospel. Nga ma phi ngi la ïoh ïa kane ka deiti ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai. Ma nga ma phi ngi la ïoh ïa kane ka jingngeit ka jong U Trai. Bad ngi la ïoh ïa kane ka jingaiei, ka jingkyrkhu ka jong u. Lada ma nga ma phi ngi fail noh ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai, lada ma nga ma phi ngim shym lah ban pyndep ïa kane ka kamram kaba U Khrist u la ai, lada ma nga ma phi ngim shym lah ban sam lem ne ban ai lem ïa kane ka jingaiei, ka jingkyrkhu ne ka jingïeit ka jong U Trai, ngi long kiba sniewbok bad ngi long kita ki briew kiba lah ban duh noh ïa ka jingisynei jong U Blei. Ko hynmen ko para, halor kane ka phang kaba kine ki artylli ki jingkylli kiba nga la buh ha khmat jong phi, ngi lah ban puson ïa kane ka gospel kaba mynta ka sngi. Ki Pharisi, ki Sadusi ki la wan sha U Jisu. Kine ki Sadusi ki dei ki briew ki bym ngeit ïa ka jingmihpat lane ïa kata ka jingim ba lawei. Dei namar kata ka daw ki la wan ha U Jisu, ki wan ban buh ïa kane ka jingkylli. Nyngkong eh ki la buh ïa kane ka jingkylli, ym dei ba ki kwah ban wad jingshisha, ka daw kaba nyngkong ka dei ka daw kaba ki kwah ban wad lad kumno ban pynrem ïa u Jisu. Kumno ban pynrem ïa u. Kane ka dei ka daw kaba nyngkong kaba ki wan ban kylli ïa kane ka jingkylli. Kaba ar khlem pep, namar ba kim don kata ka jingngeit ha ka jingmihpat, bad kim don kata ka jingngeit ha ka jingim ba lawei, ynda la kut kane ka jingim, la kut kata ka jingngeit ka jong ki. Ki wan ban pan jingmut, ki wan ba ki kwah ban ïoh jingsngewthuh. Ngi tip ba ma nga ma phi, kum ki khun Khristan, ngi la ïoh ka jinghikai kaba pura shaphang ka jingim ba lawei jong ngi. Lada ma nga ma phi, kum nga ong mynne, lada ngim don kata ka jingkyrmen ha ka jingim ba lawei jong ngi, ha ka jingim kaba thymmai, kam myntoi aïu ïa nga ïa phi ba ngin im kane ka jingim kaba bha mynta. Kan myntoi aïu ïa nga bad ïa phi ba ngin wan man ka sngi ha khmat U Blei ban da aiti ïa lade. Ngi wan ban ïaroh ïa u, ngi wan ban mane ïa u, ngi wan ban pyndonburom ïa u. Kan myntoi aïu? Kan myntoi aïu baroh kine ki kam kiba bha kiba ngi leh lada ngim don kata ka jingkyrmen ha ka jingim ba lawei jong ngi? Nyngkong ne shabe, ko hynmen ko para, ngi dei ban pynskhem ïa lade ha ka jingngeit ha u Khrist. Ngi dei ban pynskhem ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ha u Khrist. Ka khyllipmat kaba ma nga ma phi ngi buh ka jingkylli ïano re ïano ne ha kino kino ki briew, lada ngi don kata ka jingartatien, lada ngi buh ka jingkylli ha khmat ka jong ki, ka pynpaw shai ba ma nga ruh nga don ka jingngeit. Ha kine ki sngi ngi ïohi bun ki briew ki kylli jingkylli, ki kynnoh ïa ngi ba ngi hikai bakla haba ngi kren shaphang ka jingïap. Haba ngi kren shaphang ka jingduwai na ka bynta kiba la khlad noh, kiba ïeit kiba thoiñ jong ngi, kiba leit ha shuwa jong ngi. Ki don ki briew kiba kylli, ki don ki briew kiba kynnoh, ki don ki briew kiba pynrem ïa ngi. Ka khyllipmat kaba ma phi ne ma nga ngi buh jingkylli ïa kito ki briew, ka paw shai ba ma ngi ruh ngi don ka jingngeit. Ka pynpaw shai ba ma nga ruh nga don ka jingngeit ha kato ka jinghikai. Dei namar kata ka daw ngi baroh ngi long ki Khristan. Kumba ngi ngeit ha ka jingmihpat, kumba ngi ngeit ha kata ka jingïeit kaba U Blei u la ai, ngi dei ban don ka jingngeit kaba skhem. Ngim dei ban don ka jingartatien. Kine ki Pharisi, kine ki Sadusi, kim shym ngeit ïa ka bneng, kim shym ngeit ruh ïa ka jinghikai shaphang ka dujok, bad kim ngeit ba don ki angel ki jong U Blei. Kim shym ngeit ïa kine ki jinghikai babha jong ka balang. Kim shym ngeit ïa ka jinghikai kiba U Jisu u la wan. U la wan sha ka pyrthei ban wanrah ïa kata ka jingim kaba pura, ban wan ai ïa ka jingim kaba thymmai. Kim shym ngeit. Ngi hap ban kylli lade. Ïoh lehse ma nga ma phi ngi long kum kine ki Sadusi kiba kyntait ïa kine ki jinghikai jong U Jisu. Lada ma nga ma phi ngi ong ym don ka jingmihpat, ym don ka jingim kaba thymmai, ka long lehnohei ïa ka jingngeit kaba phi pdiang na U Jisu? U Jisu u la wan ban ai ïa ngi shaphang kane ka jinghikai, u la pyni da la ka jong ka jingim, haba u la ïap, la tep ïa u, hadien lai sngi u mihpat. U pynshisha ïa kata ka jinghikai shaphang ka jingmihpat da la ka jong ka jingim, da kaba ma u hi u mihpat ha ka sngi jong ka jingïap. Lada ma nga ma phi ngi ong ba ym don jingmihpat, lada ma nga ma phi ngi ong ba ym don ka jingim ba thymmai, ka myntoi aïu ka jingngeit ka jong phi ïa U Jisu ba la ïap bad uba la mihpat? Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi dei ban sngewthuh ba ka jingim kaba thymmai kata ba ngin sa ïoh, kaba ngi khmih lynti mynta, ka don shisha ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kane ka jingim kaba thymmai kam dei tang kata ka jingpdeng ïa kane ka jingim ka jong ngi kaba ngi im mynta, hynrei ka dei ka jingim kaba kham khraw. Ka dei ka jingim kaba kham khraw, kaba kham khuid ban ïa kane ka jingim kaba ngi im mynta. Ngi im mynta ha kane ka jingim ryngkat ka jingduna briew, ryngkat bad ka jingsniew, ryngkat bad ka pop ka sang ka jong nga ka jong phi. Hynrei ha ka jingim kaba thymmai ka jong nga ka jong phi, ha ka jingim ba lawei jong nga bad jong phi, haba ngi la ïap noh ne ka jingim jong ngi ka kut na kane ka pyrthei, ka long kaba kham khraw, ka long kaba kham khuid, ka long kaba kham kyrpang. Namar ba ngim don shuh, ngim lah shuh ban ïohi Ki tiar, ki tar, ki mata jong kane ka pyrthei. Ngim lah shuh ban ïoh ïa kaei kaba nga ïoh mynta. Hynrei nga ïohi tang ka dur ka jong U Blei. Nga ïoh mat tang ka jingisynei ka jong U Blei. Ngan ïoh mat tang ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ngan ïa long kawei bad U Blei. Dei namar kata ka daw, lada ma nga ma phi ngi kwah ngi thrang ïa kata ka jingim ba thymmai, ïa kata ka jingim ba lawei, kata ka jingim hapdeng ka jingsuk, hapdeng ka jingïeit, ngi dei ban im ka jingim kaba bha ha kane ka pyrthei. Kane kaba U Jisu u khot, kane kaba U Jisu u wer ïa nga bad ïa phi ba ngin im, ba ngin leh ha kane ka pyrthei, ha kane ka jingim ka jong ngi kaba mynta. To keiñ ko hynmen ko para, ngin kyrpad. To keiñ ngin khot ïa U Trai ba un kyrshan ïa ngi, un ai bor ïa ngi ba ngin nang lah shuh ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram, kamram katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.